jingpule baman kasi. Jingpule na kashithi upalos buku shaki kristan hakolisi. Kalanong kabaningkong kadkot arpusal ter bat kalanong kabaa kadkot iwei hadu lai. Menda ngakmen haki jingsha shitong jonga na kabenda jumpi. Hakado jonga na pynmyllien ya kabaduna haki jingsha shitong ukris na kabenda kamet jumu kabalang. Ngalakan long nong tray jong kane kabalang. Daka hukum kaba U Blei ulaay hanga menyala pura habdeng jompi ya ka kubor jumu. Ya kata kasandur mamayan bala buri nadu kijok bat kipateng barim baja. Henry bala penpau menta ha kiba i yeu. U Blei ulambon ban penpau haki ya kaspa ba bat kaburam kiba kane kasandur kan wanlang haki jenten. Kane kasandur ukres udan hapi kajingkermen jompi ya kajingpynrem. Une ulong uta ukris ya uba ïalade. Da kaba sneng artat ya kibriu baro. Bada kabahika ya ki ha kajingstat baro. Banduk benjanai ya manla ubriu ha ukris. Nakabenda kane na tray ban ngayane tinge da kabor jong ukris kabatray borba hapo junga. Shu ngan yathu hapi katno ngayale shitong nakabenda jumpi bat kilau disi bat bun ba kiwei bat kibam bat chu ithu kmat yanga ngakwa bakin klan ha kido no chungki bat kinya telilang ha kajingngeit knam bakin rius pa da kajingsuthu kabapura bhaya kajingmaya jong U Blei kata ukres ha uba labu ri baro kaspa jong kajingstat bat kajingtip ktien jong utrai kasam riu pu ar katkot san hadu riu bat pra tang ha U Blei marwe kaminsim jonga kasmoso ngayo jingkermen tang na ulong umau siam bat kajingpynrem jonga kakut jonga ngan omki dalele to pedri sha U Blei ko bin riu tu shania ha u klem da pun to play yala ka do nuad ha U Blei ulong ka jakari jongi ko gospel kat kum Lucas klanong ka ba Henryu kat khot Henryu hadu khatway ha ko way pat kasabat u Jesu ulalet sha kasinakok bat ulahikai adan hanta way riu bapang yap kakti kamon Kistat an bad ki parisi kila wat dong ban kino sniu yau Jesu kumda kila thap dengong ban yui lada un pen koit ha kasabat Henry u Jesu ulatep ya ki jing perkhat chongki bad ulaong ha uta ubriu bapang yap kakti to yeng ban ale hanle hakmat uta ubriu ulakhi bad ulayeng hangta deu Jesu ulaong haki ngakali yapi kaan kasya ngile ayu ha kasabat bali pha ne banle sniu ban pynrem ya kajingim ubriu ne ban penjot yaka ulapit saudong ya ki baro nangta ulaong ha uta ubriu to kner yala kakti de ula kner bat kakti jungu kalakot ya henry ki parisi kila khibitar bok bat kilas dang panya perkhat parama ki ayu kila banle ya Jesu ka gospel jong utrai